going against the constitution of the country. MLA ga Jowai uba wailat Miki Shela uba longru chairman jong Meghalaya Urban Development Authority ulalet ban Jurip yaki kam maramot bat Pynbha yaki Jaka kiban sa Pynlong ya Lempung Meghalaya Games 2000 uladet Pynlongru yaki cingalang ban kmi benia bat ban yo cingtep na barok kitanat halwar ga jing Pynkhre ya kani Lempung Komka State Sports Council bat naki kontraktor kibadon ha kani ka project kani ga jingalang ka pai khmat halor ki Jaka sa bat ki Jaka ban Pynlong gi jingale kai hajawai ya ka ba ka kam kala ya chat uba shela ula kermen ba ya baro ki Jaka anla ban pendep Pynkhre hapo ka shitayo shua ban sedang ya ka Meghalaya Games ka ban sedang ha ka khat sau tarik ubanai ke lalangkot bat ya ki program play perda on sa Pynlong ha ka sngira ke ya ka Meghalaya de ha ka arpwe tarik ukalalangkot arajar arpusan meeting momenta kila ya tho na kaliang jong ka engineering wing jong ka state sports council kila ong baka kam ka ya chikmat chai but ki more or less kila ong ba by ka first week jong new jan bon ki venue ki balan ki bal adapt ki man la IT no te mdai tang kata hadin nang taru ni na lek pat ki Jaka ki venue ba pher ban ngilio I ka kam ka ya chai kum ba ong ki ka meeting te menta hi ki jing Pynkhre hi ka ya chikmat ka Indian Space Research